ka ïing kashari Chief Judicial Magistrate, CJM, ha ka 19 tarik Jylliew ka la ai por sa ar sngi ïa ka Special Investigation Team, SIT, ban set ïa ka Sonam Raghuvanshi bad ïa u ba ïeit jong ka, u Raj Kushwaha, ha ki police custody katba ïa ki lai ngut pat kiba don kti lang halor ka jingshah pynïap u Raja Raghuvanshi la phah set 14 sngi hapoh judicial custody. Baroh kine ki nongnar kiba don kti ha katei ka kam pynïap ïa u Raja Raghuvanshi ha ka thaiñ Sohra la wanlam tian bishar biang hapoh ka ïing kashari hadien ba la kut noh ka police custody kaba 8 sngi kynthih. Hadien ka jingkyrpad ngi la ïoh bor sa ar sngi ban set ïa ka Sonam bad u Raj hapoh police station custody, katba ïa ki lai ngut kiwei pat ki runar kiba kynthup ïa u Akash Rajput, u Vishal Singh Chauhan bad u Anand Kumi la phah set 14 sngi hapoh judicial custody, ong u Superintendent of Police ka East Khasi Hills, Bah Vivek Syiem, haba kren sha ki lad pathai khubor. Ha ka 17 tarik Jylliew ka SIT ka la pyndep ha kaba ïadei bad ka jingleit pynwandur biang ïa ka kam pynïap ha kaba la lap dien biang sa ïa kawei pat ka tiar pynïap kaba ar na kshaid Wei Sawdong. Ka SIT ka la leit ruh ha kylleng ki jaka naduh ka jaka pynïeng kali ha Mawlakhiat, ka jaka ba u Raja bad ka Sonam ki pynïeng ïa scooty kaba ki shim wai, bad ruh ha ka jaka pynïeng kali ha kshaid Wei Sawdong, ka jaka ba la jia ka kam pynïap. Ngi la dep ruh ban kylli ïa ki jingkylli ïa u Govind Raghuvanshi bad ïa ka kmie jong u, bad mynta ki la pynthikna mano ba ñiah ïa ka kali bad mano ba la ïalam ïa ka Sonam sha Uttar Pradesh u la bynrap. U SP u la ong ruh ba u Sanjay Verma u dei tang ka kyrteng thok kaba ha ka jingshisha la register ha ka Truecaller, hynrei u number u dei u jong u Raj Kushwaha hi.